Ka Skul khasi jantia Presbyterian Girls Higher Secondary School Shillong ka badai ka wei na ki school ki bala rim tam hasor Shillong bat hari khasi hi baro ka wei kala plu bat Ingkhong hi baro ha ka step jong ka arphoi turik jemmang hajar arphulai ha ka por kumba arbj aim step hadu bala ai ka ne ka khubor ampalla ban tip ya ka daw jong ka te ka jingkem ding bat ka ba penlong ru ya ka te ka school ban Ingkhong. Kita camping ketika you, ketika school you. Dajak kesinat sikit kita. Pek teh bila ambil Italian teh terdam. Sen apa? Sini pandemi, betapa tu? Yoni pandemi ini, tamnya. Lihat na? Itu juga.